sinam saukon ini kayo ya kata ka ya ka buram na to kun bendriu ubas ngoto banyo kor lem ya ka na kata ka dawngi na kren ya ka mat banila le a ya chikashan ya kini kamdei na mar kata daw kata ka jingle politics tang balik jingo ay sama syatngan le politics obuan pelong meeting hayong kini kiong le politics hagapor mangingilek jingo bandrung yaw kiong le politics hendrai menta bakir wala le rung yaw lang lalibam jado lalibam putoro kendai snap saban pendak ya kata ka jing syakri ka jompi pidang nang dra menta mo ban libam putoro ban libam jado ayodo namar balai kala hikai ka Voice of the People Party kuno bapin buram yau pat ka Voice of the People Party kada terang ban ai ya ege ke ban bhatam ya ki pat Odon ki bakli Pikershan ya Voice of the People Party POU namar yang di kiyo kam kontrak kiyo kayu doyong tu kiyo banlelo di ijat second number baro do number ma kiyo do number nang ba kapahu kakamai ka kaji ka jongki namar balai bagi yo bagi don bagi ai ka jingkershan ya kata ka parti ka basinsha nrengi ai ayu patba ka Voice of the People Party ka ai ka jingetli nam ta ka jat nriu ni mi shakmat ban pinsko tho bagi don kam ya ka jingetli hapreng ki patba ni ai ka jingetli hapreng ka jat nriu kata ka jing ai ka koror tam ka bagi ai shaka jat nriu ni ai ka mensim ka shlur ni kai ki patba bagi shlur dai hadin maka Voice of the People Party kami perthai bagi babun menta kiri patba ki breu ki sedang ban syur ban keren ya ka bagi dai ban keren ka babek bat ka jing shisha ngas ngotu ha ka bagi babun ba ki breu ki ban ban kendo yang ha ka jaga traikam kiam na do bami ka Voice of the People Party ba angela syur menta yang ka dai ka kamram jingi ban syur ni kai ba pin brat no ay ka to ka jing ting ni shu im ma ka jing rit mensim hasnong ni ting orang basnong harat ni ting yu tau sor larat hagi himang ni ting yu tau sim rat sim kemi shooting look nrai ni yo em balai pin ting tang ada pilih ye ke besniu bat ka bomde ni pin slur ye ki patba bat ki patba ki yo menta ye kata ka jing slur ni ai ka jing start jing champang naman ni da terang ba mapi ki patba na ladi pinang ban bishar ye ka ai ka bapa ka ai ka besniu mdei ba pin snap ban wan yitu khana manore manu haying ban hikai pi ban batai pi em ni ko bat lan daladi pinang ban thau ban bishar ya ki jinglong jingman pin snotho ya ka jinglong jagari pin snotho ya ki ba bon ki kam ki ba pikdo kata ka de ka jing thrang ka jongi ni ai ro pi ka jing start ka jing champang ba pin tip ya ka kamram ka jongi ta ki MLA ni ki MDC ya ru api kata ka jing start jing champang ba pin tip ya la ka jong ka hok kini ki long ki jingai ki ba koror tam ki kam koror ban ya ka la ka ba piyo shisin lanu ha ki por election bat kani ka bangi ai kan shang hapi kan long ka jing mentoy ka ban ya lam ka jimot ka jing perhat pi ba pin shim ka rai ka ba pyang e nagamta ki khon ki kti Niem kuah syu ban i baga jak geruji ka syurai ki kmi ki pakin syurai tang namar bakwa ki khon biang menjur la ka menjur ntip na ladi ni kwa ban kinyo ka ji champang ka jing smoto ko ki pai ba be dei namar ka ta ni wan biang hagani ka jaka namar le sila bandon ki baong o kito kilamit satang ka pelong meeting hagi jaka yo oh kita kilamit ban let's tang show patba ndai ni one show patba daga man sim joga jingkit kli bani kai ban pen snoto ban pelong ki patba ki ba start ki ba champang ki ba slur bat ki ba yetali